Chim no bar lai spa soccer. One paraya ro you try. Hallelujah. And my name long play. Hallelujah. Rashu try na ching ayu. Hallelujah. Like this santo ya kenu. Hallelujah. Ha kakatengok pa badu kon badu mansem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong trai jong yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lembat ga jing sulok jong mansem Bakhuid kinon rengkat bad pi baro. Da ga jing sngu da ga jing e ro ga jing e ngi ai ka buram ngi ai ka nam ya oblay try kan rat na ga banta baro. Gajing baha gajing spun, gajing e gajing kerku, kibawla tasay ha gajing em gajungi. Utrai, ulari ula sumaringi, papanlajangi na gajing ma na gajing mansaw na gajing pang na gajing sitom. Ula ay bor bala kyrshan yangi bangila ban em ya gajing em kyrshan gajungi. Kamtame ban eid yalade ban eid yoblay ban eid yakihan man kipara gajungi. Sachisin kanay kasngi kabathamay kabolayangi. Kadai gajing khot gajing u yang abad epi ko hanmen ko para ban ngin nang ban kham jan su bangin nang IT telit telani la deh u ha gajing ej bad gajing sekri gajing i u klemo u ngimla ban lei e ha gajing em gajing i ngimla ban se gi so gi babha klemo trai ha gajing em dei mat kadau man ka step ngi wan ban sim bynta ha kana ka mas ka Bakhuid namar ngi don kam ya ka bor gajing u ha gajing em gajing i te ha kana ka step sachi sin habang iwan ban shimanta ha kana gajing leniam ka Bakhuid gajing IT gajing u na ka banta jung i wei pai wei to ke ngirung in IT yala de how try bau try unang simti yangi bau try unang kyrshan yangi unang ai bor yangi bad ha gaju ko por ko hanmen ko para to ken ngin trua ya gajing e gajing jenjar jungi ya kikam baro ki bangi dei ban le ha kanai kasngi ai ba baro ki kam ki bangi le mata kasngi ngin la ban pandap ki na ka banta ka borom ka jung u na ka banta ka jing e ka jing i u yuan raro khma trai na ka banta ki bapang ka basitam ki baduk ki bakrdo ko hanmen ko parang ngilong kinung papa khma jong trai der mat ka daw ha kanai khlemat to ken da ka jing snge nge pan map Hakmat jong trai, bau trai unmap beki pop kisang jungi baro. Knang ba mga mapi, ngilong ki brew, ki Bakhuid, ki brew ki babidor, ban shimbenta ha kane ke jinglaniam, bat kumjuru bangilong shisha kita ki brew ki babidor, ban pediang yu ha kadanut ha ke jing em ke jungi. Ngapla, hau blay badan bor baro, badepi kohanmen kopara, bangalale pop shibun da gijing perkat, da giktin, da gikam, da gijing leklet, da gijing le palat jonga, da gijing le palat jonga, da gijing le palat bakrawe jonga, namar kata ngakarpat ya kamaria Bakhuid, kabaya sa katay sati, ya kengel bad kirukhuid, badepi kohanmen kopara, banduay na kabanta jonga, how try ublay jongi. Ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bigi pop jongi unyalam yangi sha kajing em bom chukut. Amen. Try can rat go blaze ne yangi. Try can rat go blaze ne yangi. Christo map go Christo rap go no benim jangi benim yangi. Try can rat go blaze ne yangi.
rai kan rat ko blai snayangi Kristo mam ko Kristo ram ko nong penim jangi penim yangi Tongin yaduai Hakanai kamas Bakhuid yaduai kerpang na kebenta ke jingjatat jong kemensim jong I Celestina lamare kajing dap bekendai senam kajing klat kajing I na kanai keperthai ai boblei un ma bagi pop kesang kilat kilat kitam kedona jung I badi lami I sha kajing suk peneng nginang duai ro na kebenta kajing temu jung I wei pai wei nak benta ki ying kisam ke jungi berkumjuro nak benta bar ki program jong kertersentar berkumjuro jong kaparis ke jungi koblei me ubasumar ya upah jung me da ke jing jamnut bat ubasenshar ya ki da ke jing da ke jing sailem jong upop Gregory Bakhuid ngikerpad to ai Yau mensim ka jingstad ha kito ki bamel ai kabor kai tiar bansen shar khnang ba na ka jingro jingsan jong ka kanhun lang brot Bakhuid kanwan ka jingman bom jukut ha kinong sharai daw trai jingiu Jesu Christ kon jong me ubu imbat basen shar ringkat bad me ha ka jingilong ka wei jong mensim Bakhuid ublei junam la junam amen Kajing pule na kajing start jong kajing sedang jong kasithi jong Paulus Bakhuid sya ki Kristan hakolese. U Petrus u apostol jong u Christ Jesu da kamon u blai bat u Timotheus u para jongi. Ha kiriu khuj bat ki para bange ha u Christ ki baha kolose. Kajing ai jong phi kajing ai ha phi bat kajing suk na ublay ukpa jungi ni aingu barabor ya ublay ukpa jung utrai jungi uji sukris habang ni duai na kabanta jong phi naba ni layo sngau shapang kachinge jong phi ha uji sukris bat kajing it ba phi don hak na kabanta kiru khoj baro namar kajing kermen balabu na kabanta jong phi habneng shapang kani pilai yo sngeu menshua hakaktin jong kajing shisha ka gospel ka balapoi shapi kumba ka long hakaleng ka perthai kajing seiso bat kajing roy kumba la long ha pedeng jong phi nadu kasngi ba phi la yo sngeu yaka bat phi la shempang ya kajing jong ublai ha kajing shisha kumba philahikai na u epa pias upara shakri ba ijongi ula shakri ulong shakri ba shisha jong ukres na kabanta jongi bat ula yathu hangi ya kajing jong pi ha umensim kaktin utrai Sam kendai kunril nomor news pak prakusa. One lam shutrai pipen real one lam shutrai ya kanam murang one lam shutrai giznya Jing
kat gebang alayos ngeu no pajunga. Hallelujah. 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 Utrai don rain card bad pi. Ka jingpule naga gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Ka buram hame ko try. Hakata kapor u Jisu la yeng bad la mi in a synagogue bad ula leit rung shaying u Simon. Ka kiau kurim u Simon kala kempang da ka kisho ka bajur. Bad kila kerpat yu Jisu na ka bynta jongka. Te ula yeng hajan jongka bad ula dumok ya ka kisho. Bad ka kisho kala penlat ya ka. Bad markum ta hi kala kijoj bad kala penkre jinbam yaki. Endala premit baro kito ki badan ha ya ki jingpang da ki jingpang baharukom kilawan ra show Jisu bad ulabu ya kiti halor uwei pa wei naki bad ulapan ko yaki bad ki ksoj ro kilami na bun ba ki breu kida perta melong ukon ublay hanrei ula kentek yaki bad umsem la sha ba kin kren damar kilatep ba udai ukres bad haba lami kasngi ulami na kasnong bad ulalej sha kajaka bakenja hanre ki pajba kilayawad yu bad kilayawan shau bad kinjin dalakhang yu ba unlej no naki hanre ulong haki ngadei banyalap yaku khubor babha jong kahima oblei ha kiwe kisnong ro naba lapha yanga na kabanta kane kakam bat kumta ulayaya lap haki sanakok hajudia ka gospel jong utrai ka jingero yame ku Chris. Broadly ke jingpule banangkong na kasiti Paulus sa kyrshan sa Kolose banang ke gospel jong Lukas kelanong ke basaw kelang lai papra hadu saposaw kaba ngidang syupule menta ka kren yang ayapi syapang ka jing syakri ya ublay lani ka jingpynbna ya ka kubor babha ka jong utrai ban penyar ya kahima ka jong ublay Ngiyos ngeu Paulus hagajing pule kepadang kong ukran syai. Kajing roy jong kahima, bad kajing yar kajong kahima, bad kajing seso jong kaktin ublay kasyong happy kibalayo pediang. Kasyong happy kibalayo pediang ya kaktin lana ya kahima. Kane kaba u Paulus ukran hagajing pule kepadang kong. Kabang ngiyos ngeu menta kasngi. Bat kumjurung i u Jisu haga gospel u pendabhak ya ka kamram ka ba ublay ukpa u lapha yu lane ka ba ulpan khamti yu ngios ngeu ka ba u Jisu ong yanga lapha ban ya lap ya ka gospel ne ban panyar ya ka hima ka jung ublay dai tang hakene ka snong dai tang hakene ki we ki jaj ban reu hanrei keleng barok kane ka bangios ngeu ka bau Jisu uang ka gospel ko hanmen ko para nadu basnang ka gospel bamantar ka sngingiyo i u Jisu habau rung hapo ka ying jong Simon ka kiau kurim jong Simon kadan hapadeng ka jingpang kisho u leit u kner kikti jungka u duwai u kurku bat kayo ya ka jingkot shisendan hajan met haba kasngi kala jankot baro ki breu ki badan ka jingpang ka jung sitom ki wan show Jisu ki to ki bomla ban yat ki bahi ngasem jungki ki wan ban bu ban raya ki hakmat jong u Jisu sachisin u kunar ki kti jung nag banta ki to ki bapang basitom ki yo ya ka jingkot ka jingkya ki to ki badan ki basha kem lana shabat da ka bor jung sut ki bor jung baman u dumok ki mensim baman kiru kiyo ya ke jinglai loj hanrei ngi pat
Habakut jong kasngi u Jisu u leit sha gajaka bakanja. Ban Lait-ïa ban duai namar ka jing duai na ka bantau Jisu ka de ka bor ka iktir ban penklan ban pendep ya ka hima ka jong ublay. Lane ya kata ka kamram ka ba ublay ukpa ulapan kamti u ban le. Barok habau duai na ka bantau ki bapang besutom kiyo ka jingko ki jingkya. Haba uduai lane u beno ya kita kiksut ki kisngap ya ka jing duai jong Jisu kisngap ya ka bor jong Jisu om dei baka Jisu yo ka bor dala de henrei ka jing long ka wei jong u badu blei pa ha ka jing duai ko hanmen ko para kane ka jing le jong Jisu ka hikai yang a bade piru kumchu men step ngi dei ban panlai por khandiat hakmat jong utrai blei jongi janmet ngi dei ban panlai por khandiat badu utrai blei jongi lada manga mapi ngi panlai por ha ka jing duai jongi men step men sngi khandiat men met khandiat ka por klempep ngi don ka bor ban paniar ya ka hima ka jong blei ngi don ka bor ka ban nginang la shu ban pan priang ya ka ktin ka jong blei lane kanu ka kam ka bangi le na ka banta ka borom ka jong blei na ka banta ka jing man toy jing i wei pai wei kan long ka bas sei so ngi kwan em ba ka kam ka jam jung pi kan long ka bas sei so pi kwan em haba pi lap ya ktin ka jong blei ki wei kin snap bat kin yo jing man toy pi kwan em haba pi duai na ka banta ki kun ki kti jung pi ne haba pi duai na ka banta ki wei kiru kin yo jing man toy ladangi kwa ba kin e baro kin long ki ba man toy na ka banta ka jing em ba marwei jung pi ba na ka banta ka jing em jong ki wei ngi dei ban le ya kanuksa ka ba u Jisu upen e yengi ngi dei ban pan leit por hakmat utrai blei ha ka jing duai bat ha ka jing yalong ka wei jungi ha ka jing em bat hakikam ke jam ki bangi le menta ka sngi ngi rakhe ya ka sngi kan mau buram ya u Gregory Bakhuid kumukpa Bakhuid banong hikai jong ka balang ngitep u im ha ki spasnam ki bahan rew 6th century u im ha ki to ki por ba ka balang kadon apreng ka jing ka jing jinjar kadon ka khlam kadon ka jing shatngan hanrei pa Bakhuid ha ka to ka por u Gregory u pen leit por shibun ha ki jing duai yaladi bar kumjuru u khat ya baro ban pen leit por ha ki jing duai wala daw long pa Bakhuid ngiyo i u mi shabar ban leit shakri ya ki pat ki jong blei ki badan hapadeng ka jing ka jing jinjar ki bayo mat ya kato ka ki jing jinjar ha kato ka por ka jung u dein mat ka daw ya u Gregory Bakhuid la khod ya u kumuta u servus servorum dei ha ktin latin servus servorum dei kabamot servants of the servants of God ushakri na gishakri jong ublei la khod ya u kumuta ushakri na gishakri jong ublei namar kumukpa Bakhuid shisha ulapan i ya kata kamram ban shakri ya kahima ka jong blei ban shakri ya ki pan ke jong ublei ladai mga mapi ngidon kat kata kerdan kpa Bakhuid lanai kerdan pop ngin jin dala shong kasuki ngin pej ngin order lanai ngin pa ya ki wei ban le Henry u kpa Bakhuid Gregory hakato kapor u mi dala de ban leit ban shakri ya ki wei der mata kadau menta kasngi kabalang ka khot ka wer yang abade pi ko hanmen ko para bangin long ki shakri nag banta ka hima ka jungblai bangin long ki shakri nag banta ban yalap ya ka gospel ka jungutrai bangin long ki shakri ya ki pat ki jungblai namar ka jing shakri ki jungi ya ki pat ki jungblai ublai ukurku yangi badu ublai ukurku kurdo ya baro kito ki ba ngi shakri ha ka jing em jungi ka ba man la kasngi de mata kadau ko hanmen ko para token ha ka ne kasngi ngi duai ban ngi it yala de how try ublai jungi ai bo try un ai bor un kyrshan yangi bangin la balong kita kishakri na kishakri ha ublai en yoro ya Jesus Christ
yang yin pla la jong ke chinget nganget hau blai pa badan bor baro unong trao ka beneng bat kendau pad hau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya balapon naman sem bakhuid ya balakha na kamaria te sati ubala sha la ben hapo pintus pilatus la sanar pna yu la yap balatep yu la yar bayap hagasngi ke balai la mipat ne ke bayap ula kiu shabneng usong shakaman ublay pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke em ke bayap ngangai how man sem bakhuid hakabalang Catholic bakhuid hagajing selok ke bakhuid hagajing ma be ki pop hagajing mi pat ka do bat hagajing em bom chukut amen Lait spa in yung punriw. Simen ba simen se O Jesu Christu try Irami lupu kawan Ilong rukyo Christ long berketrap lagi kita beranak mati cukup haji men apa yang itu amin saja Toduai ko para baga jing kenya junga ba jung pi kan long ba padang hunak mat try ublay jungi kasmu rom kertain ko jungu bara kawai to ai ga jing pan jungi ngi karpat ko try ba ha ga jing kan mau ya gregory ba khoj kan e ga jing kenya kan long na ga banta ga jing man to yangi namar da ga batrwa ya ka mela penlai nabaro ki pop jong ke pertai dau Chris utrai jungi amen utrai don rain card bat pi to kan tiu yala ki danot tong nang utrai ublay jungi dasisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jingpynbna yangi haman la ka por bat ka jaka banangu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blay badan bor bat bom chukut leng bao trai jungi Jesus Christ namar ha ga jing pla ba phla jong kru khoj jong me yai pan byang ya ka balang jong me da ga jing klain ba thamai ban me trwa hangi ya ki dak batikana jong ga jing e jong me lapan slor yangi da ga nuksa ba slor jong ki balashan bor yangi barabor da gajing isat basit ram jengki khnang ba en penpura ya gajing maya gajing em bat kumta ko kan rat rengkat bat ki angel bat ki angel bat kir khoj baro ngiro ngiangu aidam yeme kat ba ngi penbna da ka jinkman Bakhuid blai ki pan neng ba percay ki dap da ka buram jong me Wayo sana shatrong Wayo sana krem kut Wayo sana you blai chunam ya neng ba percay ki da
kaburam chong me Wayo sana shatrong Wayo sana klem kun Wayo sana yublay chunom Dashisha malong bukod kotray katamay jong gajing kod baro Namar kata ngikirpat eme dopan kod pan kantang ya kine gajing terwa jongi dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utray jongi u Jesu Christ hakapor baladino yu badala kamon snubha ula pryang ya gajing shashutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia ya u badolai halagisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet chunga ya keba NIT na kebenta jongpi Hakajuk korkom enda lalayabam ula shim yakukuri badag baingu yame ula ai halagisenran u ong to shim batodi nagane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jonga jutang batmai badbom chukut ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta gajingmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Katasin bangin bam yu ne ukbu Namar kata ngi kibapan menta ya kajing ya pa kajing mi pa chung u ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bad ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dem namar malanyew yangi kibabet ban yang akmat chung me bad ban shakri ya me dag bas ngoret ngi kerpat ya me bangi kibayo banta hakamat bad kasna mukres ngi long kiba lapanyatali kawai daw man sem bakhod token mau kotra ya kabalang chung me kabla priang hasatla kapertei bato penjana yaka ha gajing ej rengkat badulio ukpa bako jungi uwilbert ubishop jungi badbaro gilingdo token mau ya ishakri jungme Celestina lamare ibamela khot shalade na kane kapertei to ai bamai bayalong kawe badukun jungme ha gajing yap kum ka jungu in long ka way rubadu ha gajing mi pa chung u to kan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balayathia dak bakarmen ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha gajing isnei chung me to padyang ya ki sha gajing shai ka khmat chung me to isnei yang i baro ngi kerpat ya me baringkat bad kamriat thesoti bakhoj ka kmi chung blai ujisa bakhoj ukorem chongka ki apostol bakhoj bad baro ki rukhoj ki balapen sung bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat biganira bat pandan burom me daw kunjung me u Jesu Christ dau lembatu badhau kanlong hame blay pa badan bor ha gajing ilong ka we jongomen semba khoj baro ka borom bat gajing ro Junam la junam. Amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbelah hikai ngi tekstin blay ngi nod banong kok pa jungi uba habneng kalong ka bakhoj akarteng jongme
กันวันกะหิมาจงเมกะลองกะมอนจงเมหากะคันเดวกุมบาฮาบเนงตัวอายิงอีมาจากะจึงบามจงอีกะบาฮาลากะสงีบัตตมาบยังอีกะรังกังจงอีกุมบางกิโรกิมาบิกิเบลสเนวยังอีปัดวัดยาลามยังอีชากะจึงปันชอยฮันเรดปันลายังอีนากะบาสเนวโตปันลายังอีงีกระปาดก็ทรายนากะจึงสเนวบารอหากะจึงสบุนจงเมตัวอาจึงสุกจึงสัญญกิสงีจงอีขนังบาดากะจึงรับกะจึงอิสเนจงเมงินไลบารบอร์นักปอบบางงินยอจึงยดานากะจึงจันจาร์บารอกัดบางีดังอับขมิลันตียากะจึงกระแมนบักฮดบาดกะจึงวันปาดจงน้องปนิมจงอีอูเจสุคริสมารกะจงเมกะลองกะหิมากะจงเมกะบอร์บัดกะบุรอมชินอมลาชินอมกอตราเจสุคริสเมบลองฮากิอโปสตอลจงเมกะจึงสุกไงยะพีกะจึงสุกจงางายะพีวัดเปยกิปอบจงอีฮันรอยกะจึงเอจงกะบาลังจงอีบัดหากะจึงสบุนจงเมตัวอายะกายกะจึงสุกบัดกะจึงอัตลีกะเวกัดกุมกะมอนจงเมมาเมวิมบัดบัสันชาร์จุนอมลาจุนอมอาเมนกะจึงสุกตรายกะดันบาราบอร์แรงกาดบาดพีตรงอินิตรวายกะดักกะจึงสุกอีเวหาอีเวปัดกะจึงสุกบาดพีกะจึงสุกบาดพีหากมีคุณลองบรอดจงเลยหากมีอุบกิจเนาะยากิปอบจงกับประเทศสุขยังอีกบลาชคดชากันในกจึงขวายจงอุคุณลองบรอดก็กำรัดกำชงหอกประมาณรงอปอกยิงกจงอาฮันเรชองตันเทียนกำมันเซมจงอากันสักยาฮีกำมันกสนามคริสกันรีบกินลามีชากจึงเอ็มบอมจุกดอาเมน
Gok pa bahabneng to ai bagajinge kabamalai hangi how kon jung me Jesus Christ o han men jungi bat kathaleding jong gajing spon kan klang hagdano jungi dauman sem bakut nan kahima jung me to ai bagajinge jung me kan long kudur ni kanong lolun ka bom jo shintat on badi kasambai jong gospel Ai bagi to kesembai ken penkeladur nasyapo ikejat benreu pada pertai Mariang barakawai aga jingkmel enti batikna kentang chan junam jong jingli kan kesubyang hangi ki program jong jingkerman kajingang nut eketia kajingkesau habneng ai bakata kaju kajingaye Kampan kepiang kecing kemen, kecing suk, cuma suspa jungi asatlah kepertai. Samai koblai jungi balakurku junam, kan long keberam berkecing era junam. Kok pa jungi bahab neng, kalong kebekoj eketeng jungme, kan wan kahima jungme, kalong kemon jungme, akan deu kemba beneng. Kai ni mata kecing bam jungi kebahala kesngi, patama bingi kerengkang jungi, kembang geruk kemab kebelas neu yangi. Adwadi alam yang isa kajing pensoi, Henry depan la yang nak basneu, Amen. Kublai komaria kabadab da kichingaye, utrai dan batpa balakerku ya pa na pedeng kentai, balakerku ya sok kepo chong pau Jisu, komaria baku yokmi chong blai terduai na kebenta jeni kenong pop, benta pada kepor kichinga kichingi, Amen. Kaburam hauk pa pada kun pada mensem bakut. Amen. Tong ini aduai. Dau Chris nong hikai ko try. To hikai ya kito kibame lapsa. Dau Chris ukpu baim. Kenang ba ha kanai kasngi buram jong ugre gore bakoj. Kintip ya kajing shisha jong me. Bakin penpau ya ka hakikam kajing it. Dau Chris utrai jungi. Utrai don rengkat bat pi. Ublay badan bor baro unkurku ya pi. Ukpa badukon badaman sem bakoj. Amen. Tolay suk it basikri utrai. Dal kajing it jong pi markeliang. Saus pak lakukan.